Kasunjuk rangba san shnong manat area kabakan top iki santali ki shnong kamanan mau bidong lomo ba pendan lingdo pat pendeng solang kila pen pau ya ka jingbam sngun halor ka jingpentre ya surak PMGSY podjaon mau bidong kabadan kumba san kilometer tami bat kabadang ya sha ya ka jingpentre ya ka jingsiang rong hadu mentah. Uba ready shila president ke sinjuk habagranch kila pathai kubor ula pen pau ke jing sngo kya pat jing bam sngo hun ya ke jing siang rong ya ke nika surang ule thu baki nala kem byang kum juru ki kenro surang na lor nang ta karukam siang rong kam byang namar ki don ki jaka ki bam scam pat pedang shushu le thu ru baka ne ke surak ke klempoi hadu kut shnong mau bidong kumta nakaliang kasinjuk ke kerpa di kopis bad kadai banda wan kami wan jingo ya ke jing bentre ya ke nika surang ban pen ya ben lang bad ki pad ba khanang ba ke nika surak kan long shisha ke surak ka ban ban ka ban ai jing men to ki pad ba ke nika dong than Primar pengkoi ya siap. Itu primar minimal. Kadang kita lucu mati. Suat. Ala bengkok masih kete. Dah caparong kan teh. Teman. Tekat kum kajing lap kajing sem kajing ni kumpi nong song senong jong kena kadang katany. Abang ipek niat ni me ia kena kasurok bakam semda biang jaka-jaka ka don ke ba tang su khandrod da ka kejar bon ke ba long flare kum tu nakarpat nakaliang jong u kontraktor ba undo ai jumut nakamta u kinong trei banda pejbha namar don kijaka ki balong klem ai ki primar te don kijaka ki balong pedang kum tu dapet dakakti don tangkarong lah ke primar klem UI te kijaka-jaka ki badon kinja turning kum tu bun kisu sna lek tangdap te katkum kajing UI jongi kum kinong song senong te 4 ibiang te ladalong kebala tilong kame lek kambha nomor kenang bu kadong katany jongi ba kin dasnuhun ya kata kajing montrei na kampa jong kini nong tre ya keba si kelapa mesti te tam kini ki balong kiba long turning kom tu kadang kam banda ai kham he khandiat namar katkum ba ngapet bun ki badang long kem long red kasurok te karong ru mda pada ibiang te kadang kam banda ai jengmut kinong tre ba kham le kham bha kham pek ya kalain namar khnang ba ki kali ru kimda khapnya har kom ya char kom yang te Tangidon agane kapor pun kinang yalam jong kane kadang katany ban pet na kabenta ka baha kamiat karoy kapar ki development baper jong kane kadang bat katany te kum kinang sang senang jong kane kadang katany ngiyo i ba mentang i si bentang i laban ong bangi sengeu kemen bangi layo i kane kasurok bala poi ha kane kadang katany ka jangi
kani ka surok kadai ya ka ban syakri na ka banta jong ki pajba jong i jong kani ka tany ki badon hadu ar hajar san spa ruspa tam ki nong ki klibriu jong kani ka tany ka jong milenti balang ba jong ka jing don jong kani ka surok ngi don ka jing kermen ba ngila yo sibun ya ki jing mantoi bat kala yarap ru yang i haki bobon ki banta la kalong kakit ka ba la kalong hakakot ka khia ru ki bapang bastom bakalalong ka jing mantoi Hendrei ka ba ngi habang ipek ye kan ka rukom jing trei ye kan ka surok ki don ki jaka jaka ka bangilap bakim ai jing penhun na ka benta jong i ha ka bangaya je kan ka surok lapek ki don ki jaka ki ba kini ki jaka ki ba kham long torning ba ka jaka ka ba kham cha neng karong kala biang rei kani ka ba long cha kham satem kamut karong kasu long tang ban su lebel man malai tu mau tela da kabar kumne kham tam ki torning lei kan kani ka surok kan jot kloi tengi ong la kumno ba nakaliang jong kinong trei kidai ban pej benya knang bakani ka surok kan long ka babiang na ka benta jong i bat kawiru ka bangidon kam ngi kerpat ya ka departemen ba ka departemen kadai banwan ban pej lem na ka benta ki jing don kam jong i namar ba om tang ba kan ka rong ka bal apoin suhun tang kumne ki don ki jaka kiba ki don ki nala kiba sakini ki tanjong ina mar baka jaka kalau sering bah la dei bangi idei ba kan aino da ki nala simen ki don ki jaka ru ki baki ying ki song kenrong kumta ba kat kum ka jing pe jong ingi i ba kalong ka badon kam ban ai kenro haki jaka te nakaliang jong i kum ki pagba ngi kerpat ya ka departemen ba kidei bandawan pej ya kan surok bat habak kiwan ya kan ka tanjong i kim dei ban pin suwan kumto rei pidei ban ai jing pentip lem yang i kna bangin yo ban yalam ban kmi ya kita ki jaka ki bang idon kam ya ka ban le la kalong hakan ko rukom ru kan syong hi ha ka departemen ngingi dai tangki nong kerpat ka departemen ka badai ban kemi ia ka jing don kami kemi dan ti bakin tau kilat kilenti na ka benta ka jing bet jing biang jong kadang bat katanya ka bedai bat kan ka benta